Sa peit ka tu ka film ak pa mynshuwa sa kmie. Ka film ba kyrteng ka Zindagi Ka Khlawait. Kpa, nga mut ong kumne te. Don kiba khot ban ak film ïa nga. Te phi shah ne em? Ak film? Long ak film ïa kumta? Ak film kan ban mih hapoh TV ha Bijou ha eh eh. Wah, kumei. Phin ak actress ne phin ak gang ne ba kumta pa? Ak actress ba kan. Ani wi nang jied ngar ki pho. An ne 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 ne. Ak film te kmie phin ak actress ra. Da u rah u actor dang biang, dang rah hajan. Bun rah u gang te katno phew kilometer shu kwit. Em, ka dei tang ka acting te kpa, nga ruh nga nang hi kan ban ak kum ki. Phi nang. Sa peit ka tu ka film ba ak pa mynshuwa. Ka film ba kyrteng ka Zindagi Ka Khlawait. Te phi ruh mynshuwa phi la ak te, nga ruh ngan leit beit kan mynta. Te i mynshuwa ak i ba ka film black and white te. Phi ïa pa mynta ki plie ak ka film colorless. Ka bym lah ban long kmie. Ka kham best mynta pat em. Ah, da u ak u ïa khot actor hui nga da ka long. Te da long da nga rah nga u trai long ka biang te. Nrah ïa u gang te kmie. Ka bym lah ban long. Em kpa, nga la pynkren ïa phi ban ak hi da i kpa jong nga, tang ba i ong ba phi sniew dur palat, ka dur shaei, ka khmut shaei, i ong ba ym ïahap te bad nga. Ka daw. Ka dur sha east, ka dar sha west, u khmut sha north. Te haba kumta phi mut kumno kmie? Ong kan ju sia bun peit ïa ka film nga mynshuwa. Zindagi Ka Khlawait. Da mu ïa ïa. Ïa mynshuwa te ba bro tang actress la biang te. Film Madras, peit ka film Madras re. U dang ïa hiar te lai lum lai wah. U dang kynting wei shu wei nga kum kito ba ïa film shuwa. Long phin kheiñ ne ïa kata. Ong shu ong kan shu leit bud nongpynbat stri pho. Nongpynmake up ïa mong mala. Em, ki dom shah ïa ban leit bud bud. Te tang shu leit bud ym long re, ym long re te. Ngam shah re de sa ra kmie. Eh, me. Khon re, khon re, khon re le. Kla na. Ila pa. Kmie me ka muli ak film. Film ïa? Ka film hi kan me? Ka film ba mut kit u gang me. Da kit u gang li ngam shah ra ka film u don gang. Kit actor dang hajan me, kit u gang te me. Misal idu kmie snon. Nga ong peit duk san ka film pa me la peit ong Zindagi Ka Khlawait. Apa? Kato me. Kmie me pyn ïa film gang me. Kata da pa kam ju phi arngut da. Sa shu ïa phi. Long shu thuh ïa me sia me long. Kmie me ka film. Te phim kwah ra ba ngan paw. Ni la ra paw lypa mynta, ni la paw na. Phim kwah shu kwah paw. Hu, phi leh ba shu khang beit hi kat ba mut kano kano ruh. Ak film dang ïa. Kit ïa ïa da ka chip da ka JCB da ka ïa. Oi. Ade, kumba ngi khmih lynti phi dang ïeng phi dang sha mo? Ha, me chna. Ïa, shuwa ka kam phi ke. Kam ïa. Shong shong. Ïa. Shong shong ruar ma. Shong habar le, kham panga. Te na ka liang jong ngi mar ba ngi wan ban kynduh khnang ïa phi namar ba i men kmie jong phi ruh tharai i la ong ïa phi. Ngi na ka liang jong ka team ka jong ngi bad nga ruh nga dei u director jong kane ka film bad kine ki don bynta lang ïa kane ka film jong ngi. Te ngi mut ban khot ban long i puron ka i men kmie jong phi. Te phi shah ne kumno ne? I puron. Te uno pat actor pat dei ïa. Ïa u actor hi te ngi la ibit ban jied ïa une hi ban long u actor jong kane ka film. Actor. No. Kau actor. Ane ne actor, ane ne ka jam ei. Leit kra ïa nga. Leit kra ïa nga. Ki baroh ka i la i mon ïa uni te. Namar ngi la pynleh da ka. Ka. Noh actor ni u dei ha nga shi. Kek la hiar ri ra. Te shuwa mo phi. Ani mlong ra ba ma shu ïa. Nang kim sha ra. Ah, kum mlong. Ni nga kan long actor original be ha yung kai. Not in the film ma. Bym shah teng ne. Ma. Ai actor hi pu te ke. Dah, dah. Ei, me ba. Ïa noh ei. Kloi ei ba la sngi, shibit ym ïoh kali shuh. Kloi wat. Ap ei la wan. Kloi ei ba la sngi. Ïa ei ïa. Hey. Ah, ne, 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 ne. Wow. Ka sien ka bun kong nga shu phin rim kumno. I like your dress. But the jam daw is you go kylleng kylleng with someone else. Shano mo leit kumno? Eh kpa, nga klet ban ïathuh ïa phi mynne, nga mut leit ïa nga thoh, me dit ïa la khot ïa nga. Kumno ka ïathuh kata? Te ka mut ïa nga u kpa me invite, invite ïa nga kmie. How come? Phi lei ba shu khang beit katba mut leit shaei shaei. Ïa na ei me dit sngap ïa utei. Hei! Ani shu kyrkai kumto ruh. Bym ïoh ïa ïathuh mut ka ang. Ani phi man. Man ra. Ha? Dunu. Eh, ka khon nang dat ïa kmen sle ïa. Man. Da phi leit shi leit se. Phi man. Eh, kpa. Ni man ra long kata ka lei thoh, kata ka lei thoh. Ïa dam ni thoh jem dam ni bu mno. Ïa kpa ïa me lam. Kmie me ame ka thoh ïa lei kata bu. Ka la phla me yn bait kmie ïa nga mynsiem yn bait. Ha i ruh ïalam ki. Me lam ra kein me. Te kano ka idea kano ka bula ïa ba. Mynta ïa lei bula den me. Ïa. Lei. Lei lang ang. Lei lei lei. Lei lei. Tepan! Ei, ei, ïa, shibit ïa, ïa, shibit. Hey! Haba la khang pyrshah ruh phi dang ïaleit. Balei phi leh kumno? Balei phi leh yndet u kpa? Hmm? Tepan! Tepan! Ïa noh phi pa ïa, da wan shibit khang tala phi ka ïing. Tala ka ïing shibit. Wan shibit te long pa. Nga phi rah ruh tyrniam bym plei toi ra ka ïung.